Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Ploding kumba arpsan Tylli ki Lieng ba Tongdohkha Visakhapatnam layo jingtep ba kading kakhan hadu kata-kata ba kalabam du sendon ya kite ki Lieng. Ki Indian Navy kilaya persang ban pensange ya ka jingpur jong kading Henry Kimla Satya ban pelip ya kate kading. Police Commissioner Ravi Shankar ulaong ba katay kading kelasdang ha kapor khatway siteng minmit ulaong ba don kaway ka Lieng ka kelasdang ban plo bat ban nat na ka jingpur jong katay kading ki Briew ki badan ha katay ka jaka kila persang ban phano ya katay ka Lieng syapdeng ka Henry Kimla Satya namar ba ka jur palat ka leer bat ka khan palat ka Kani ka pelong ya katay ka Lieng ka baing bakan wan phai biang syaju bat la pelong ya ki Lieng ki badan hajan bakin plo Layo jingtim ba katay ka jing sedang kem jong katay ka ding kaday namar ba kapatay ka gas islander ba layo thuro ba omdan kanu ka jing mensaw bar ki pulit kila suba ba don kinong Dusmon ki Thang ya katay ka Lieng layo thuro ba kitay ki Lieng ki syongdor kumba khatsan na kawe ba da kalum lang baro kapoy hadu saw la ni sanklur